Ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bat penjasliang Rupa Premium Meghalaya Haphilakmen imdetang betbet banshat redon kasap banwai bat ak hakiplim bat kiwe ki video harinsan social media kuwe ka step kuwe ka jing sawa ka kit ka jing sngotenat ha ka jing Jong ka jing shot bat jing rwa jing Haphilakmen kami nadu ka donut ban pen imru yiki khana ha ka screen ka jing shot jing Haphilakmen kalakta yangi ka bor ka bla amin sim yangi ka jing no jing Haphilakmen klempat depor kalalong shisha ulo ubadum ubalawan tap yangi walai happy ilalet no badon lang badukin rat henry idan don lang bat ngi hamman la gajing sawa hamman la gajing ken mau Kat haba
terikat Oktober minta Islam. Hai, hai, hai. Hakalai tarik Poren Henry ubah jejan miet Unwan temubah Bengker karkung goru Kay turba paunam hamegalaya Hakaso tarik Por Henry ubah jejan miet Kandon kajermi ako Piait mis Kevo mau betikat kiba kawashim Bentana kino kino ki jaka Kastotir meghalaya karta Kandayna duwakat So usnemen shajaron Kai, Kau, Wati, Ti, Zona Kapito, kapita, kapita Hakalay bansaw terikat Oktober minta Islam. Hai, hai, hai. Pin riu squat ya các tiên là Jong pin đâm cam ya ka bakan kiêu các tiên khasi các tiên là Jong ai kan roi kan pa Ngidon ki kentien la jong. Belai pat puri bat penduk yala ka ketien la jong. Kum kan nuksa ka kentien barikor kamut arts ha ka ketien pareng. Ka kentien lari tipat kamut culture. Kumta ya ka arts and culture ngiyo da ka ketien khasi barikor bat lari ti. Ki balong ru ki kentien ban Kyrteng khun. Ubarikor ka lari ti. Lapan mi da ka pati CTV naga mentaka jing mentoy upat ba.